Khambor Nongen Lapan Hun Sun Baya Marhonyang Elmo Bar. Armut ki Samla Khasi kila job ki Khusnam halor ka jing tibet jongki bantau ya ka we ka Film lingkot Haka Kelvin Khasi ka Ka Pateng ka balapan mi dau Samla Sankirang Khongwir. Ya kene ka Film la yo lat ban pen I Haka Kelvin Cinema Festival arhajar arpulai ka balapan long na du ka khandai hadu khatwei tarik mentau benai nai weng rengkat ki khatwei tili ki we pat ki Film kan thopru saar ki we pat ki Film ki balashna de ki Samla Khasi ba kan thop ya ka Film Jylla Kabalashna du Samla El Dhar bat ka Film Grey kabalashna du Samla Febbard Lyngdoh bat kini ki khat artli ki Film ki bala yo ban pen I ha kane ka lempong ka balai sngi ki dei ki bala jit kerpang na ki palat ars pa tadi ki Film ki bala pha na keleng kari India. Ye ka Kelvin Cinema Festival arhajar arphulai la penlong ha u susotham auditorium Shillong lengba ka jingkershan du Shankar Lall Goenka bat ka Jivan Ram Mungi Devi Goenka Public Charitable Trust Bala penbit penbiang da Fraternity Art Science Entertainment Shillong. Hadian lai sngi lenter bala pen I ki khat artli ki Film ki bala syajit na keleng kari India. Haka khatwei tarik la penlong ru ka jingalang sam Khusnam shikinong job hagi benta ba pher haka kamshna Film ki bala bishar da ki Ngut kinong bishar ki bala shampang haka kamshna Film ba kunthop ya ka Meenakshi Shedde na Mumbai ka Kartiki Gonsalves na Pune but the head of department of the Department of Mass Media ka St. Anthony's College, Dr. Kordor Khashiing. Hakini ka sngi ka editor jang ka kot Khubor the Shillong Times, Kong Patricia Mukhim, ila long I Kong San rangkat ka Reema Das ka badai ka National Awardee kum ka sembut Kong San. Nagi khat artli ki Film ki balapan I hakini ki lai sngi. Ka Film ka bala yo ya ka nam job best film ya la yo da ka Son of the Soil bala thau lani direct da ka Samla Akashnya Bhahabati na ka Jylla Assam. Best Director la yo do Sankirang Khongwir na ka Film Ka Pateng. Ya ka nam Best Director la yo do Samla Sanirang Khongwir na ka Film Pateng. Ya ka nam Best Actor na ki Shinrang la yo do Pynkmen Lyngdoh Mawnai na ka Film Ka Pateng bat Jylla. Karba na ki Kentei ya ka Best Actor la yo da ka Samla Millo Sunka na ka Film Noctural Burger. Ya ka nam Best Cinematography la yo do Samla El Dhar na ka Film Pateng. Ya ka nam Best Sound Design la yo do Sukanya Bhawal na ka Film Ek Divas. But ya ka nam Best Editor la yo da ka Samla Reema Maya bat Rohan Kapoor na ka Film Noctural Burger. A big round of applause for the entire team of Yodo. Lelang Sanki for the first time film GP bidang peni pila yo ya ban kayu so jing job yo as best director kuno ka pi isno ni ani ka jing smo te kalong komen palat undai tang namta ki ano kumno ka jing komen kalong ya baro ki bala ya rap ya ni ban chnai ni ka film ya ba pradip ruhi ibashi guide best ban long mentor ban yarap long masih lej be ching jong I ban masih lej be dangi don ke ka ngakwa ban le ke dang adon ban khamtam with income to films masih lej be an ikloi I pedang an masuang makwa ban ong ruba komangi hapo ani Jylla midi punya tri bat baro ki brio iwei pat iwei te karukom snai kan ka team ka ban karukom penwan ya kan ka team ban snai ka ni ka film Ka Pateng ru kalong ba try ban include ya iwei pat iwei brio namar ba malai I ka kam ka jongki bat ka jingjir tu kalong ba da perkhat la pusan bah ya kum kinu kum DOP IL
i mairung iyo ka ayu i job as best cinematographer for Ka Pateng te kumi Pynkmen iyo best actor male actor for Ka Pateng and Jylla both te kalong ka ba kajingkemen ka ba kraw sikat day but ka ba kongsan kalong ya kitu ki rio ki badai na po nong fiu ki bala yarap yangi ban penbet ban le kat bala berkumjuru ya kaseng kasi kami lom jikang komiti ka ba haka jing senya kamir ar baji kidangwan ki asna ka jing don kam ka kriat lapat ka kriat pa hatu ka por ka report lang bangirang ngiring nya ka film te tanga ngaji kuble ki bat kani ka dei ya ki baro hi pila ben mangne nice lagi we pak state oi kumno piso ba kadang gajing toy ba badan tum gini ki film festival kajing mentoy te kalong ani ngasau lai sidang duna palat namar kalong ba kini ki film ki bla travel laki laka ki bla travel shaway patang ba yo ban dan lang ban haka screen ban pri lang ka film jongi bat ki kalal ani la komen palat bat baro ki film ki bitanan nga ajing play ki curators jongka Kelvin Cinema Festival bakila jiat ki selection committee and ani kalong ki bitanan sada ki film ban ong daken sisa te everyone baro ki job lot in whatever they're doing hayan ki job ni ka award ta sngi ngandang ay persang hi ban yai sna susu ki film but kabaning kong do te kadai ban ra ki khana jong ki ba ki meitemen ki patemen ulong kini ulong pa paro ki bakila ai ngi bat kadai katahi ka jing kamu jonga but ya ngakwa ban peni sa ka pathai ba kai ka bangidon kalong ka balong very unique and universal at the same time but ngatrai kenda perkhat sisa ya ka ka ba kila ai berkila bencet hangi kalong ngakwa ban ya sakatakan berkenang ba nganyok ban sna susu long kumba ya ka ba makila le maki kem wat award kem wat ai ngadu ki brio ki ba pensna ki lenti ki sukin ki ba shikishnong ki thau ki le kem don aywe tang ba pa de ka di ka pensok ini dia ngaru ngakwa something long attribute to them. Thank you Samla Akashnya Film Festival. Khendat akabai dei bat kini ki film ki ba lapan i kini ki asni lai sni. Ki jiksam jupi akabai dei bat kini ki local jungi ki ba sna kini film per. Toh, blisibun ef lakli ta jingkli namar long sha ka badon kam ha ka ta jingkli. And ngala serve kum jury in 3 occasions kan. Laisen but kani kadi ka kenti ka ba ka masim jonga ka komen ngada hun shisha. Namar ba kapen i syai kada arspa live arpu arteli langam bakla manga kini ki film bela summit kani ka festival ki sya dia tang kada arteli but na kita ki kada arteli lightly kini ki film jongi ka Jylla grey but Pateng and ka film Pateng le hakani ka festival ka job best director award kami sim jonga ka dap shara ka jingmen ka bakraw namar bang akan mau ba don ko ka por our films have been condemned ki kasi films jungi they have been condemned as being like cartoons and habang ape ikini ki film ngada smo shisha kata ngada I feel a sense of pride for our filmmakers namar ki film jungi now they have become bigger, bolder and better. They kabapan iba they are at par but kini ki films ki bawan na po Bombay ki bawan na po Calcutta kimdu nasho. They ngakwa ban ong ki filmmakers jungi keep on making films, don't give up. You've reached a position where our films are getting better and so much better but this position comes with a sense of responsibility. Menta you have to use the medium of films well. Kidang bon ki issues hapo kari jongi which needs to be addressed. Kidang bon ki flaws which needs to be exposed. Kidang bon ki imperfections haka jai bandriu jongi ke bangidang don kam ya ki filmmakers ban handle and ngakwa ban ongi use the medium of film well
and do not waste the medium of films. Thank you. Di kumno gini kijat festival apa Jylla jungi. Akan ko kong kanyarap di kino sna film. PE dan ipe yaki film sangat hai kitu ki bape film bah kin sotho ba dan arjat ladang migran kelum dan arjat ki film ki dan kitu ki commercial films ki film ki bap pen smoutenat ba pen biria ki brio ki film ki ba ngilaban pen I hapo ki cinema hall ki jongi ki film ki balong commercial ki bangi khot in Haka Jaka Pule jongi but ki don kini ki independent films kini ki films ki basnahi da ki nong sna film shimet kini ki jat film barabor hi kim juyo jaka ban pen I hapo ki cinema hall namar ba kim pat don ki brio ki ban one pack ban tiket ki ban pet yaki di ki cinema hall kim ju kham shim komi kini ki jat film di kini ki independent films la ban pen I ki tangkum ha kini ki festival ki ba kebalong mentah bat ki festival ki badan Shabaru tila dangi dang yo khambon kum kini ki festival kabamut kan ai men sim ya kini ki nong sna film shimet bikin nang sna shushu ki film ki balong ki ba don jing mod ki ba kid jing mod ki film ki balong meaningful ki bala ban yarap ya ki brio jongi ban pen sngo tho ya ki issues ki babon jat more importantly ki ban yarap ki brio jongi ban perkhat ya ki issues ki bapher tingi dang don kam kum kini ki film festival ken ka sarkar ka de ban sngo tho ba kini ki film festival kam de ka jingle no e jong ka pisa pai ba kini ki festivals ki yarap shibon ya ki kena khamtam ki tu ki filmmakers ki berang sedang bat ki bam don jaka hangno ru ban ben I ki film jongki khamtam hakari ge jongi le ni don tang artli ki cinema hall tang ka galeria bat ka biju de kat ni ngut kat ni teli ki films ki bami en pen I tang ka jongno nalor hakini ki film happen iru ki film ki buan na po America no Hollywood happen iru ki film ki buan na po Bollywood de ki film jongi ki don shadien de don kam ya kini ki festival ban yo khnang ba kini ki filmmakers ki belong independent bakin yo jaka ban pen I ki film jongi met shakani ka festival ban kita ki arspa arpong tli tang khat artli ki shajiet ban pen I hakani ka film festival ban kita ki khat artli lightly ki ki film ki bawan na ka Jylla ka jongi ki bala snai ki de ki khna ki jongi ba kata ka de grey Jylla Pateng Pateng ka job best director hakani ka janmen and ngaku aban ong ba ka mensim jonga ka dap shisha da ka mensim da ka jingkemen namar ba kini lightly ki film ka pin I shai kedar ba ki khna jongi kim sa din show hakani ka jingshna film kadon ngakan mau kadon ka we ka por ka ba ki film jongi ki sha condemn te neki brio neki weipan ki sha ong ba ki film jongi ki longkum ki cartoon bat ngakan ma por bang yo slow ya kata ka mensim jonga ka lo shisha da ka jingdom ken tang ba namar ba ngakhlem lale e kata ka por ne ngong ab ha ka we ka por kan sapoi ka por ka ba ki film jongi kin sa long kin sa bha bat shisha mentang ka kenti ki film ki bami nang ni ki la long bigger better and bolder tinga ko aban ongi khna jongi wa judo jingkerman dang yai sna film namar kani ka craft kani ka rukom sna film kat ba pinang sna kat ta pinang la ban improve ya ladi bat ni rapoi ha kani ka position ba ki filmmakers jongi kila don ha ka position ki bala long atpar bat kini ki bi film ki ba poi na po Assam ki film ki ba wan na po Calcutta ki film ki ba wan na Bombay bat kila long kat jo ka kerdan tiba habang ong ya kata phim de ban sau sarong pan namar ba kani ka position ka kam ka wan bat ka sense of responsibility bat kata ka responsibility phi ka long ba do not waste this medium of film sngob ha dang bon ki issues nang ni ke ba kum ki filmmakers ba phi haban ban deal kidang don ki issues ki bidang haban address kidang don ki social values ki bidang haban ya bo jingkali kidang haban question but kidang bon ki ba ki jingduna ki flaws hakan no kaliam bangidang don kamban expose so and use the medium of films well use the medium of films meaningfully do not waste this medium PE don kamban kolong ko bini festival bersian ha stage ni PE ladai kita ki ba pick film ha kin sung tho ba kulum te don arjat ki jat film kita ki bengi khot commercial film but kini ki film ki ba ngio I na Bollywood kitu ki film ba shuya shat ha pelon udeng
ki film ki ba shu entertain but shu pen ngoba but ban shu pen birya ki brio but ki don ki wei pat ki jai film ki bangi khot ki film ki ba long serious ki film ki ba which talks about issues ki film ki ba pen ketek ya ka jingmut jing perkhat ki jong ki brio but ikini ki jai film ni khot ki independent films lani kita ki film ki basna da ki nongsna film shimet marway te ki cinema hall berbor kim chukham ailat ban pen ya kini ki indie films fi namar ba ki brio ki nom thiet pisa ki nom lek ban pe ya ki te kham mi pisa bha na ki films ki balong commercial te kini ki jai film kin pen ipat ha kini ki indie films ki bangi khot kini oja kapat ha ban pen ki ladam don ki festival kom kini ti nakata ka daw but nakata ka liang dang don kam shibun kom kini ki festival namar ki ailat kini ki khana samla jongi ban ki sultanat ban shna film ki be ban shna film bakin yo ka jaka ban exhibit dan ban pen ki film ki jongi takadaw ka sarkar ka jongi ki ban support kini ki festival nang ta ki riu shimet ru ki badon ka men sem ban ya ki jai film ban ya ki arts ki day ban wan shakmat ban support ya kini ki films ki ya ki film festival kum kini Thank you so much. Hal pidang sujab ya kini ka wei ka title go talk best cinematographer ka film ki pe pakhan na ka pe pakhan na ni tu hak ifi ngakam muder bingin yo award na kanika festival lamar ba ki pun pla ki film ki bebet mah badanang kanika kategori begini tang ba kecik penyai benar te kan ko mai te bat ni kau ya te long film da dei kecik penyai lar kam kontrai dan poisi ni bat kum juru ani nga kemen sisan makani tika first award ma yo himan bat akti kan nang mengalak ban ohi gede ke jonga kan te ngada semua komen sisa la muder kan ida nang ni license ya ni ka film festival ban screen ni art ni film kan top ya jong pi kila ikan duru ikini kini national film na kan lang haka jing ya interact baki ke jing so jing toy pio apa nadu ka singi banding kong hi mayo kedu ini ki film makers te macam ba ka experience ki ka jing sempang ka joki ka long jing ai ba te ngas ngoba tang itu ki singi banding kong ru ani ka desi ni job nangim job kan ko Khusnam ro layo jing toy ko khrao ha bat ka jing kai angya kedu iwe filmmaker dan bertengi ngakari di padi mai basna kan film 251 la pun ha experience tre he's one of the biggest ad agency guy kan ha iwe basna ad films and he's given so much input he kai ngi tapi kita bertailut bu hala dia kan alap ba tani kitu ki jing ekran bat kiwe mukul haloi ro nata ada usora but khamtam ru aki badai coordinator ro jingi ani kibun ha ki jingi kai ngai ayo tang ki hisngi arsingi kan de khamtam ma kani ka singi momenta kong san tam ya kare ka jingi kai ba ngiru ngila hi ne wala ngi dang shustang ngila hi bingin yo Khusnam nomor nim nak mudur tentang ni stress tom ben ublay sa pembiang hi ban kibrir ki yo ihi ka bangi stress tom mar khamtam e kai ba kunungin long kiwas ngoret ban indai mengin semua sarong mengin chu minum tristom mengin chu modul ba kan long ban mengin dan kesap re ngan ong pi ngite apa bengi ya snai ni film markani ka award ni nam tak film pateng ni ya tristom sangi dan kepor ba kim hangi datang lai singi mengi shoot film kadi ba aliban exceed ya por tam ko budget kam sha tingi le ngi pe ni ba lenter ars ngi shoot shi ngi ya break ya thia tama second last dia ni pe lenter te kuma ongi sarki menero ba kejing pe mi kala sai so sarki li ong kejing pe mi kala sai puding te shong ta ma te kebun ma kejing kai ni ka jingwan ha festival kam dei thantang bayo Khusnam kan festival de kolong kapor sai ne se hisian Khusnam dan kam kum kani festival dari balak ni di balak ban penong kambun su ban sen Khusnam nomor ba kan pusu kiwe ru ban sna nomor ba teng kumbu tang ko wei te ni up palat
Sistem sistem macam nama tu nengi buat arsin sistem dan license system ni persang menteri hamstad tu nama kat nginang trai nama pun sin pindah perkat mah nak kat bapinang trai kadang kam trim kadang kam mandor nama bating tinggi perkat minting kai kata ka ya ka sap ke phong kam ngin bla ngin lek kam bahai ka we kam teman trai ya ka white ru pihak shoot man la ka sngi makan nak man yang bershoot which is shoot makan nak kasih tengah semua shoot keniat tambah shoot bit mana sini nong dai kai festival tu digi long mana Kapur tinggi ngilang ini ya compete ini one lemli tambah compete ini screen tu film kan ketiu sibun ha kayaknya filmmakers kan nomor ba ting kadang ni muka nim dan kedat lain dia ka mungkin senar film ini tinggi sempur bang kadang kedat lain kadang kena ka thong mi kwa mingin be te ka khamsuk mingin kiur tak katai so